haba ngan poi ïa kane ka khubor, ngin ïa peit khyndiat ïa kane ka shnong Korinth lane ïa kane ka balang ha Korinth. Ngan sa ïathuh khyndiat ïa kane ka shnong Korinth sngewbha ban ïashah bad nga. Kane ka shnong Korinth ka dei ka shnong jong ka jingkhaïi, ka dei ka shnong jong ki briew sorkar, ka long ruh ka jaka pdeng, ka don ruh ha ryndang ka khyndew, hapdeng ka Makedonia bad ka Akhaia. Kumta kane ka shnong ka don ar tylli kita ki jaka rieh lieng jong ka. Ki nongkhaïi ki ju wan na mihngi bad na sngi, ki ïaid lyngba jong ka. Ki briew namar kata kiba shong ha ka ki long kiba kham bun, ki dei ki Grik, ki Roman bad ki Jiw. Ha ka por jong u Apostol Paul, kane ka shnong Korinth ka la hap hapoh ka jingsynshar jong ka sorkar Rom. Kane ka long ka shnong kaba don nam, ba ka don kawei pat kata ka jingmane blei jong ka. Ka don kata ka jingmane ïa kata ka blei Aphrodite. Ka long ka shnong jong ki riewsniew thala, kum ki riew ba'aid bad ki riew khlem akor. Haba ngi peit ïa kane ka shnong Korinth, ngin ïa peit khyndiat ïa ka jingseng ïa kane ka balang ha Korinth. Ha ka jingleit ïalap ka jong u Apostol Paul jong ngi, u la poi sha Korinth ha ka pyrem jong ka snem 50 hadien Khrist. Hynrei une u shakri bynriew jong U Blei u la ïakynduh ïa kine ki arngut shikurim, u la ïoh ban ïatreilang bad ka kam jong ki. Uta u long u Akwila bad ka Priskila, kiba long ki Jiw kiba la shah beh noh na Rom. Ki dei kita ki nongshna ïing jaiñ. Dei u Apostol Paul u la ïakynduh ïa kine bad u la ïoh ban ïatreilang bad ki ha kane ka shnong Korinth, bad u ïoh ban seng ruh ïa ka balang. Kumta une u Paul ruh u la ïoh, u la leh sngewbha bad u la ïashong ryngkat bad ki ha kane ka shnong. Haba u la don ha Korinth nyngkong eh, u la ïoh ban ïalap hapoh ka synagog ban batai shaphang une u Jisu uba long u Khrist. Namar u la dep mad ïa lade ha ka lynti ha Damaskas. Lada ngi pule na Ki Kam Apostol ka 3 kaba 9, kaba kumno u Paul, u Saul u kylla sha u Paul. Naduh kata u la ïoh ban ïashem bad u Nongpynim, u leit ban phla lem, ban batai lem ïa uta u Jisu uba la dep ban mad ha ka jingim jong u. Ïa kine ki kyntien ïa kaba nga la buh ïa ka nongrim ha kane ka step, ka dei ka jingkren ka jong u Apostol Paul sha ki para bangeit kiba don ha Korinth, ba kin sngewthuh shaphang kata ka jinghikai shongtynrai, shaphang kane ka jingkhawai Trai, ba kin donkam shuwa ba kin shim ïa uta u kpu kaba long ka met ka jong U Trai bad ïa ka khuri, ki donkam ban ïit noh ïa lade. U ïakynduh nyngkong ïa lade, u donkam ban ïit shuwa ïa lade. Namar kata une u Apostol Paul, haba u thoh ïa kane ka shithi, u thoh ha ka snem 56 bad 57 hadien u Khrist. Namar ba bun ki briew kiba shong ha kane ka balang ha Korinth kim sngewthuh ïa ka jinglong Khristan jong ki. Namar ki ïa im bad kane ka bthei, ki ïa kyrsom bad kane ka bthei, ki kham ïeit ïa kiei kiei. Bad sa kawei pat ka jinglong jong ki nong Korinth, ki long ki briew kim nang, ki nang tang ban bishar ïa kiwei, kim nang tang ban peit ïa lade. Namar kata u khot ha kane ka step ba ki donkam ban ïit noh ïa lade. Kane ka step ruh nga khot ha kane ka step ïa nga uba kren nyngkong, ba ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane ka ktien ïit. Kaei ka jingmut kane ka ktien ïit? Ha ka liang kaba kynja doh, ngi ju donkam ïa kane ka ïit khmih. Nga ngeit na phi ki samla, ki longkmie longkpa, ki hep ki barit, haduh ki tymmen ki kro, shuwa ba ngin mih na ka jong ka ïing, ngi donkam ban peit ïa ka ïit khmih. Nga ruh mynne shuwa ba ngan wan ha kane ka lympung, nga donkam ban peit shuwa ha kane ka ïit khmih. Nga donkam la biang ne em ïa ka dress jong nga. Ki samla ruh ha kine ki sngi ki hap ban peit shuwa ha ka ïit khmih, la biang ne em ka riam ka beit. Naduh ki samla shynrang, samla kynthei, haduh ïa ki kiba la heh ba san. Kane ka dei ka long kaba kynja doh. Hynrei kane ka step nga kwah ban pynphai ïa kane ka khubor kaba ong ïit. Nga kwah ban ong ha kane ka step ïa kane ka ktien ïit, nga kwah ban wanrah ha ka liang ka kynja mynsiem.